Elena pat de ka dang enjoy ban dro jingdro ha phylla hospital. Bad kam bna ei ei hi ruh ïa ka Viviana ba ka don jingmut sniew ïa ka. Kumta namar ba ka Elena kam pat da ithuh hi ruh ïa kata ka Viviana, te kam tip ei ei ba kata ka Viviana ka la wan rung hapoh kamra jong ka ban dusman ïa ka. Te namar ba kata ka sngi ka shit sngi bha habar, te ka Elena ka leit rung noh shapoh kamra. Bad ynda ka rung ha kamra, ka shong ha jingthiah. Bad ka shim ïa ka Joyce, ka theh ha klad ban dih khyndiat khyndiat katba ka dang bun kam ban dro jingdro. Te u khun jong ka pat de ha ïing, u la excited palat ba ka kmie kan sa wan phai biang noh sha ïing. Te u ong ïa ka mei kha, phi la dep pynkhreh bam mei kha na ka bynta i mei jong nga? Te kata ka mei kha ruh ka ong, hooid khun, nga la dep pynbiang lut na dong sha dong na ka bynta i mei jong phi. Te uta u khun u la kmen bha ha kata ka por, bad u ong de sa ïa u kpa, pa, phi dei ban pynthied syntiew ba itynnad na ka bynta i mei, khnang ban long surprise shibit ynda poi ha ïing. Te uta u kpa ruh u ong, hooid khun, ngan sa pynthied shibit ynda nga la leit shaw ïa i mei jong phi. Katba ka Elena pat de hadien ba ka la dep dih ïa kata ka Joyce, ka sdang ban kieng baïong ka khlieh. Te ka mih noh na kamra bad ka leit direct sha canteen jong kata ka hospital. Bad ynda ka poi sha canteen, ka peit ïa ki briew ba ki dang bam jingbam. Namar bun briew bha kata ka canteen, te ka shu leit knieh direct ïa kata ka jingbam jong ki. Bad ka bam noh ïa lade. Ka sdang ban hanla ban leh khlieh bieit hangta hapoh canteen. Bad ka leit ban pyndik ruh ïa ki briew kiba dang ïa bam jingbam hangta. Te baroh ki briew ki la shu ïa peit lut ïa ka Elena. Namar ba ka leit knieh ïa ki jingbam bad ka leh khlieh bieit hangta. Kumta ki nongtrei hapoh canteen ki la leit khot noh ïa ki nurse, namar ba ki la tip ba ka dei ka briew ka bym biang bha ka jingmut jingpyrkhat. Ynda ki nurse ki la wan, ka tim ka tla ïa ki bad kam treh syndon ban leit bad ki. Hynrei ki la shu rah jubor noh ïa ka shapoh kamra thiah jong ka. Te u Don pat de ha ïing u la khreh la khrum ban leit shaw noh ïa ka na hospital. Te u la wad ïa u shabi kali, u khlem ïa i, bad u ong ïa u khun ba un ïarap ban pynwad lang ïa uta u shabi kali, namar ba u la kyrkieh. Te hapdeng kata ka jingwad shabi kali jong ki, wan poi noh ka phone call napoh hospital. Te u Don u pick ïa kata ka call, bad mar shen pick ïa kata ka call u ong direct ïa u doktor, "Oi doktor, nga la mut mih na ïing, ap shiphang nga la poi artat." U Don um bna ei ei ba ka Elena ka la khie jingpang biang. Uta u doktor u ong ïa u Don, "Map mo Don, nga mut ban pyntip ïa phi ba i Elena i la khie jingshitom biang. Bad mynta phi hap ban wan wut wut shapoh hospital." Te ha kata ka por, u khun bad ka kmie jong u Don ki la shu peit lyngngoh ïa u Don. Te u Don u ong ïa uta u doktor, "Hooid to doktor, ngan mih noh hi mynta, bad khublei shibun ba phi la pyntip." Hadien ba uta u doktor u la buh ïa ka phone, te u Don pat de u la batai bniah ha ki, u ong ïa la u khun, "Khun, i mei jong phi in ym pat ïoh wan re mynta ka sngi sha ïing." Te uta u khun u la kylli da ka jinglyngngoh ïa la u kpa. U ong, "Balei pa kumta? Shiphang wan, shiphang ym wan, na kaei ka daw?" Te uta u kpa u la batai ha u khun, u ong, "I mei jong phi i la khie jingshitom biang mynta, na kata ka daw ki doktor ki la pyntip kyrkieh ïa nga, bad nga hap ruh ba ngan leit noh sha hospital mynta mynta hi." Te uta u khun pat de u la kiew jingdom namar ba u la ap khmih lynti ïa la ka kmie ba kan wan phai biang sha ïing. Kumta u la bret da ka jingdom ïa kata ka pla kaba u la khreh la khrum ban leit shaw ïa la ka kmie. Namar ba la ïoh jingtip kyrkieh palat na ki doktor, kumta u Don u khlem ïoh ban ïalam lang ïa la u khun bad u la mih tang marwei na la ïing ban leit sha hospital. Bad ynda u la poi sha hospital, u la lap ba ka Elena ka dang ïohthiah lyngngai ha ka drip. Te u khlem pyndek ei ei ïa ka, u shu peit bad shu bat na kti jong ka. Kumta hi wan rung noh sa u doktor uba sumar ïa ka Elena. Bad mar ïa rung uta u doktor, u Don u ong ïa u, "Kumno doktor, phi ong pat ba i Elena i la khlaiñ, ynda mynta pat kumne i long?" Te uta u doktor namar ba um bna ei ei ba dei na ka daw ba dusmon ka Viviana da ka dawai bih, kumta u la batai beit ha u Don tang ïa kaei kaba ka long ka Elena kaba u ïohi ha ka por ba ka dang khie jingpang. Kumta u ong ïa u Don, "Hooid keiñ, ha jingshisha te nga pyrkhat ba ngan phah leit noh sha ïing namar ba i la khlaiñ. Te ngan sa wan ban check up hi noh ha ïing keiñ. Tang ba mynta pat te ngan ym lah shuh ban phah leit sha ïing namar ba i long kumne." Te u Don u la nang lyngngoh shuh shuh, u la shu peit ïa u doktor bad u ong, Balei mo doktor? Bad na kaei ka daw kaba pynlong ïa i Elina haduh katne? Te uta u doktor u la batai ha u Don u ong. Ka depression ka long kaba mad tam na baroh. Namar don ka por ba phin i kumba im lei lei shuh. Tang ba don pat ka por ba ka wan biang. Te u Don pat u ong ïa u doktor, ka mut phim lah sumar kein doktor ïa kiba kum kine? Te uta u doktor u ong ïa u Don. Peit shane Don, kane ka depression ka long kaei kaei kaba ngim lah te ban predict. Tang ba wat la katta ruh lada phi shaniah te na ka liang jong nga nga kular hi ba ngan ïaleh katba lah ban wanrah biang ïa ka jingkoit pura jong i Elina. Te u Don u ong ïa u doktor, ka mut dang don chance kein doktor ban koit biang i Elina? Te uta u doktor u ong ïa u Don, hooid, namar mynta nga la change ki dawai bad ka rukom sumar ruh nga la pyrshang hi ban change noh da kumwei. Te nga ngeit hi ba in sa koit pura biang. Bad u mih noh hi nangta na kamra jong ka Elina. Te u Don ruh shiphang hi u la mih noh na kata ka kamra jong ka Elina. Namar ba u kwah ban leit kynduh ïa ka kmie ba un ïoh ban share ïa kaei kaba u lynga hapoh mynsiem namar ba ka Elina kam pat koit bad ba kam pat ïoh ban wan sha la ïing. Te ynda u la kynduh ïa ka kmie u ong ïa ka, kumno mei, phi ong pat tang katto katne por ka Elina kan sah sha hospital. Katba mynta pat la don da ki bnai ruh kam pat ïoh ban mih. Te ka kmie pat de ka ong, dei ba phim ju lah ban ïai ap, na kata ka daw phi sngew slem. Te u Don u ong ïa ka, kumno hi kein ngan lah ban ap haba ka por ba buh ïa katu kawei ka project kaba nga hap ban pyndep ka la jan kut. Te ka kmie pat ka ong ïa u, ïeh, mat dep noh shatu katu kaba rim. Sa shim thymmai pat da kawei bad ngan sa pyrshang ba ngan leh hi noh ma nga. Te u Don pat u ong ïa ka, em, ngam treh, phi leh ma phi namar kan sa flop. Te sha office ruh kin sa ithuh bapher. Te ka kmie pat ka ong ïa u, te balei pat ba men lynga kumne? Ap beit hi kein haduh ban da khlaiñ ka Elina. Te u Don pat u shu sngap la ka sngap noh. Ynda ka Elina pat de ka la kyndit na kata ka jingïohthiah, ka shu shong beit hapoh kamra. Bad ka shu peit lyngngoh ïa kata ka nurse kaba pynkhuid ïa ka kamra jong ka. Tang ba ynda ka kren kata ka nurse pat de, kam ïohsngew ei ei. Katba kata ka nurse ka dang pynkhuid ïa ka fridge ba buh jingbam ïa ka Elina, te ka ïohi ba bun ki jingbam ba sah bad ba la pyut namar ba ka Elina kam ju bam. Te ka ong ïa ka, Elina, ngan bret noh kine ki jingbam. Ka Elina pat de jar jar kam thie satia, ka shu peit sah ïa kata ka nurse. Te kata ka nurse ruh ka sngewthuh ba kam ïohsngew, ka bret la ka bret hi noh kine kita ki jingbam baroh kiba don ha ka fridge kiba la pyut bad kibym i long shuh ban bam. Da dep nangto pat de ka shim ïa ka juice na fridge, ka pyntheh ha klat bad ka ai dih ïa ka Elina. Ka ong ïa ka, Elina, shim dih noh da kane ka juice khnang ba phin ïoh vitamins namar ba phi khlem pat bam ei ei naduh mynne. Kane ka juice ka ïahap bha bad ka met jong phi, shim dih noh. Te ka Elina ruh ka dih beit namar ba kam tip ba kata ka juice kaba kata ka nurse ka ai ka dei kajuh hi kaba la khleh dawai bih ka Viviana. Namar ba um don ba ïohi ha ka por ba ka Viviana ka wan dusmon, kumta kata ka juice ka don sah hapoh fridge ba buh jingbam ïa ka Elina. Bad ka Elina ruh ka nang jur jingpang, ka nang mih ki sngi namar ba ka dih shadih ïa kata kajuh ka juice kaba la khleh dawai. Katba u Don pat de namar ba u la khuslai jingmut palat na ka bynta ka Elina, kumta u la leit kynduh noh ïa ka Viviana khnang ba un lait na kita ki jingmut jingpyrkhat kiba u don. Bad ynda u la ïakynduh ïa ka, u la enjoy bha bad ka. Te ha ka por kaba u dang ïadih ïabam bad ka Viviana, u ong ïa ka, phi tip Viviana, nga thait bha te mynta ki por. Ngam kwah ba ngan leh ei ei ruh namar nga khuslai bha na ka bynta katu ka project jong nga kaba ngi la ïakut ban pyndep hapoh shi snem. Bad mynta ka la shu sahkut noh hi hangto. Te ka Viviana ka ong ïa u, balei ka lok jong phi kam pat koit seh? Ka leh ak kum bym bna ei ei. Te u Don u ong, em ken, mynta lei ka dang jur dang jur, ka dang mih ki sngi. Ni ngam tip shuh kumno ngan leh. Te ka Viviana ka ong ïa u, ka mut ym don shuh ken mano mano ruh ba lah ban ïarap ïa phi ïa kata ka project jong phi. Te u Don u ong ïa ka, em ken, tang ka lok jong nga hi kaba lah ban ïarap ïa nga. Te ka Viviana ka ai mynsiem ïa u, ka ong, "To, wat khuslai, phin sa ïoh hi ka lad ban pyndep ïa kata ka project." U Don u ong ïa ka, "Khublei shibun eh ba ïeit jong nga, tang ma phi hi ba lah ban ai mynsiem ïa nga." U doh artat ïa ki kti jong ka Viviana. Te u ong ïa ka Viviana, "Shu buh, lada ym don ma phi, kumno ngan long haba man ka sngi ngi spend time kumne tang arngut?" Te ka Viviana ka ong ïa u, "Pyrshang kein ban im noh marwei, bad sa shu dih beit man ka sngi. Nangta sa shong ha kamra ba dum. Bad lada phi ïeit shisha ïa nga, hangta kein phin sa ïohi ïa ka syrngiew jong nga. Bad lada phi ïeit shisha kumta em, te dei hangta kein ba ngan sa don noh bad phi shi junom." Te ha kata ka por u Don u kdup ïa ka Viviana. Te ynda kum lashai u Don u leit ïalam ïa u khun sha hospital ban leit peit ïa ka kmie. Bad ynda la poi sha hospital, uta u khun u leit direct sha kamra thiah jong ka kmie. Katba u Don pat de u dang leit kynduh shuwa ïa u doktor. Te ynda uta u khun u la rung hapoh kamra jong kata ka kmie, u ong ïa ka kmie, "Hai mei, kumno phi long?" Bad u mut ban leit kdup ïa ka. Tangba ka kmie pat de ka phet rieh sha pyrda jingkhang ïit tang shu ïohi ïa uta u khun, namar ba ka tieng ïa u. Bad ka ong de ïa uta u khun, "Shuh, wat ktah ïa nga bad wat wan hajan jong nga." Te uta u khun u la shu lyngngoh hangta bad u leit beit hajan jong ka, u ong ïa ka, "Balei mei, jia aïu ïa phi kumne?" Te hangta hi ka kynrup ïa uta u khun, ka shoh ka dat ïa u, namar ba kam ithuh ba u dei u khun lade. Bad mar kumta hi wan lap noh de u Don, bad u ong ïa ka Elina, "Balei Elina, haduh katne katne phim ithuh shuh seh ïa u khun la jong ruh?" Te u ong artat ïa u khun, "Khie khie khun, leit khot doktor wut wut mynta." Bad u shu kdup noh hi ïa ka. Te ha kata ka por u doktor ruh u dang ïa discuss bad uwei u briew uba mut ban phah sumar ïa i khun kynthei jong u ha uta u doktor. Bad u kylli ïa uta u doktor, u ong ïa u, "Phi lah ne em doktor ban sumar ïa i khun jong nga?" Te u la batai de ïa ka condition jong ita i khun. Te uta u doktor u ong ïa u, "Hooid lah." Te mar kumta hi wan rung noh kawei ka nurse ban khot ïa u doktor ban leit peit ïa ka Elina shapoh kamra. Te kumta hi ki ïa mih lang noh baroh arngut na ka kamra jong u doktor, katba u Don pat de u la leit buh noh ïa u khun sha la ïing. Te uta u doktor katba u dang ïaid lynti ban leit sha kamra jong ka Elina, la don ba khot kiwei pat ki patient kiba kham hajan kata ka kamra jong uta u doktor, kumta u la leit rung shuwa hangta. Te uta u briew pat u ïaid noh hi marwei. Bad katba u dang ïaid u ïohi ïa ka nurse ba ka ïania bad ka Elina. Te u leit kham hajan. Ynda u leit hajan pat u ïohi ba ka Elina ka tim ka tla ïa kata ka nurse ba kam shah ïa ka ba kan mih shabar. Kumta kata ka nurse ka phet noh ban leit khot ïa u doktor sa shisien pat. Katba ka Elina pat de ka la leit kiew na ka jingkhang ïit jong kata ka kamra, ka mut ban jump shapoh, namar ba ka la kieng khlieh palat, kam tip shuh ïa lade ka don haei. Te ha kata ka por ka jingkhang jong kata ka kamra ka plie. Kumta uta u briew uba dang shu mih na kamra doktor u ïohi ïa ka Elina ba ka mut ban jump nangta napoh jingkhang ïit. Kumta hi u la leit rung shapoh kamra bad ban pyllait im ïa ka Elina, bad u jump la ka jump napoh jingthiah tang ban ïoh ban pyllait im ïa ka Elina. Bad ynda u la rung u shu kynrup kynsan ïa ka Elina, kumta baroh arngut ki kyllon sha madan. Te uta u briew u shu kdup sah ïa ka Elina khnang ba kan ym lah ban phet. Katba ka Elina pat de ka tim ka tla ïa uta u briew namar ba u bat ïa ka. Ka ong ïa u, "Shuh seh, pyllait ïa nga, wat bat ïa nga kumne." Bad ka hylla haduh ba la ïohsngew lut baroh kawei ka hospital. Te kumta u doktor bad ka nurse ki la wan noh kloi namar ba ki la ïohsngew ïa ka jinghylla jong ka Elina. Bad ynda ki poi hangta kamra ki ïohi ba ka Elina bad uta u briew ki la kyllon ha madan. Bad uta u briew u la mih snam na kti namar ba la kum dei ha ka ïit ha ka por ba u ïarap pyllait im ïa ka Elina. Te ka nurse ka la ai da u injection ïa ka Elina khnang ba kan ïohthiah noh. Te ynda ka Elina ka la ïohthiah, u doktor pat de u la leit noh sha la kamra ban pynsop bad tah dawai ïa uta u briew uba ïarap ïa ka Elina. Te katba uta u doktor u dang pynsop ïa kata ka kti kaba la mih snam, uta u briew pat de u la kylli details noh shaphang ka Elina. U ong ïa u doktor, "Balei mo doktor, bad kaei ka daw ba haduh katto itu i kong i long?" Te u doktor u la ïathuh kein ha u, u ong, Ka Elena ka shem pap bha. Nga isynei bha ban peit ïa ka. Te uta u briew u pan biang u ong, balei ko doktor haduh katta katta, kaei kaba jia ïa ito i kong? Te uta u doktor u la batai bniah ha u, u ong, phi tip bah, naduh ba ka Elena ka accident ka mad shibun bha ki jingeh ha ka jingim jong ka. Namar ba ha katu ka por ba ka dang armet, te ka la ïoh ur noh sa ha ïing bad ka la kha khlem dap bna ïa i khun. Bad ha ka por ba ka accident ruh ka dang armet hi ïa ito i khun. Te nalor kata ruh ka khlem ïoh bat ban sumar ïa ita i khun. Namar ba i la khlad lyndet noh na ka hapoh hospital katba ki dang don hapdeng ka jingsumar. Te dei na kata ka daw kein ba ka Elena ka ïoh depression haduh kane. Te uta u briew u ong, ka mut i khun jong i i khlad sha hospital kein? U la kylli biang arsien ïa kajuh ka jingkylli. Bad u da leh kumba bun jingmut jingpyrkhat ha kata ka por katba uta u doktor u dang ïathuh ïa ka story jong ka Elena. Te uta u doktor namar ba u ïohi ba u leh kumta, te u kylli kein u ong, ka mut phi ithuh bha kein ïa i Elena? Te uta u briew u ong ïa uta u doktor, nga la sdang ban kynmaw kein mynta shaphang jong i. I Elena ka mut i dei itu i kynthei iba nga pyllait im ma nga ha ka por ba i accident. Bad nga kynmaw tu ka por ba accident i ong ïa nga, phi kular em bah ba phin pyllait im ïa i khun jong nga? Bad nga ruh tu ka por nga la kular ïa i, nga ong, hooid kong. Te ka long kaei kaei kaba nga da sngewsih kthang mynta ban ïohsngew ïa kata ka khubor shaphang jong i.